Kublai shibu ni pigi paj ba i hakani ke janmet ngapriang sobhai pi shakani ke channel sem kupar marwin bat ke ei ka banga kwa man kran hakani ke janmet kalong kadan kawai ka ba ngayo sngau ka kubor hakini kisngi ki baladap ya ka ba uwei usakri jong utrai ya ka bangi buram kumuta uru start uru sampang jong ka jaj penru ka CBE jungi ita idei i Reverend O.L. Snaitang ya kaba ilakran sapang ka jaj penru ka CBE jongi ba kini ki kentin kaba i ikran i laong kum ne ba lada ngitang su bakla kendiat ngin ya pom para mangi kani ka kentin ya kaba une usakri jong utrai ilakran ba lada ngi bakla kendiat ngin saya pom para mangi badabanga berkat ya kini ki kentin ko ki pai ba be kala dei shisha lada ngi kum ka jaj penru kasi ngi tang su bakla kendiat ngin saya pom para mangi lane ngin saya le para mangi lane ngin saya bisni para mangi lane ngin saya penpai penprai ka jaj penru para mangi Perke ei kadau kaba penlong yu une pastor lane yu une Reverend O.L. Snaitang un kran ni kini ki kentin ni kaba uong ba ladangis bakla kendiat ngin saya pom para mangi habanga perkat ya gani ka kentin kaba penlong yu une usakri jong utrai ban kran ya gani ka kentin ba ladangi bakla tang kendiat ngin saya pom para mangi namar balai ikran ya kini ki kentin kalong ba ka jaj penru ka CBE cumi hakini kisni kiba menta ngayo i balas dang ban pharia ya ka jaj penru ka CBE jongi ba dailing ba kata ka kentin ka ba mi ya na uni usakri jong utrai ka penlong ru ya nga ban kren hakini ka janmet ba balai ladangi bakla ngin sia pom para mangi ka dau kalong ba hakini kisni kiba menta lasdang pharia ya ka jaj penru ka CBE cungi man ko aman kran ni pi hakani ka por la ne ban pensaya pi kamut ayu ban pharia ya ka jaj penru ka CBE cungi hakini isni ki ba menta don ki bru ki ba ong ki janti la ka jong ki khasi la ka jong kata kamut ka de ka jing pharia ya ka jaj penru ka CBE cungi ki penar la ka jong ki khasi la ka jong kamut kata ka de bang ngim don kata ka jing along ka we ka jing e la ne ka jing teli pitip nampak ba ba ke jaj penru kasi jongi kadon etang khatsan ne khan rulak tip khan rulak ru yo lese ke empat dap yo lese empat don khan rulak ru ladakan tuplang ya baro ki kasi kemut kan tuplang u penar u boy u war u maram u langam u mauyang bad baro kita ki kasi ka kan tuplang kini ya ka banga ngajar kertang hakini ka por ka pemerintah hari ke ika basosi kalong bahakini kisni ki bomenta don ki breu ki boong bangadeu penar ngam deu kasi don ki breu ki boong adeu maram ngam deu kasi don ki breu ki boong adeu war ngam deu kasi kani ke jinglong jongga jaj penru kasi bi jung kabadang tang kendiat lane sitro hakari India kim don su kani kamen sim ban ya teli lane ban ya long kawe badena kata kadau kasawan ra kani ke jingya pat ke jingya pra haka jaj penru kasi badai na kani katau ka penlong yu uni usakri jong trai ru ban kran ba ladangi bakala tang kendiat kan penlong yangi ki para kasihi ngin sia pom para mangihi ngin sia le para mangihi ngin sia bisni para mangihi ngin saya penpat penprai ka jaj penru da mangihi om dei u mendar lane om dei da ki wei ki nong wei henry dei mangihi pawan ra iga jing pai jing prai ke jaj penreu ko ki pai ba ba e jonga hakani ka pohor ka pementa pat balai ka penlong yu ne usakri jong trai ban kran sapang kene ka kenten ka baong ladangi bakla ngin sia pom para mangi ka dau ka long bo uyo i ka jing bom yateli jong ka jaj penreu ka si jungi hakini ki sngi ki pementa pinyo i ba ngim don syu ka ni ka jing e para ka si ngim don syu ka jing ya buram para ka si ngim don syu ka ta ka jing yateli par ngim don syu ka jing perkat na ka benta utrai ri trai muluk lani ngim don syu ka jing perkat
ya lagi jongki hanman ki pararu hakini ki sngi ki bakado na kata kada ko ki pai ba be ke jing khot jonga ya phi hakini ka por ka baman ta ka long tongin ya teli tongin ya bat tongin ya long kawe bat pitip ne am pai ba be balai ladangi bakla kalong bangin sia pom para mangi piu ini amba menta bagi para kasiru kia pom kia syok kia dat kia penyap badai nak ni ka dau ken ko ki para bai jonga ladangi ngimpat penduk ya kene mensim ya bisni para kasih sisin kasih kan poi sisa baka jat penru kasih jungi kan salong merau bet haki we lanekin salong merau bet haki taki nong we ki bau suan syong thap hakari kasih bi jungi nak kata kada ku ki pai pa bi lada manga bat ma phi ngilong kita ki breu ki ba ju blai ngilong kita ki breu ki ba te breu te blai ngilong kita ki breu ki ba lakha kene ka ri te breu te blai tongin penyap ya kene ke jinglong ke besniu kata ka jingya bisni para kasih hari tongin it ya la ka jong ka chaj benru kum baka ketin jom lai ka ong tu it ya la ka jong ka kenja te ai banga bat ma phi ngin ya it ngin ya buram iwe wat la da ka long ka ba henry ngin persang om da ka bor jongi henry nget da ka jing ai ka jong blai ngin la ban job la ne ngin la ban teipat kene ke chaj benru kabarit pat hapori India Henry sisin kasi nginyo ya kalawe kaba pernai jong ka chat menru kasi bi jong kubule shibon pat ba saya like but share but subscribe ru lada pisong tanat di video jong ubule nang kerku ya pi